Ban nang ye kendu ye ki ba ka than bat ban kentiu ye ki kam mile kai football ha ka than ka UDP Youth Wing Maulong Sub Circle hadin makala perlong ye ki round ki babon ha ki jing ile kai football jong ki kentai bat kum juru ye khna sinrang lala ban pun kut do man ta ka singi ha ki ne ki jing ile kai man ta ka singi ba pun kut na ki sinrang malai khun ha padang ga perdong sports club persya ya ka krok sports club ha ka ba perdong kala long kanong jom ha ba phai pat sekaliang jong ki nong ile kai kentai ki kenhun ki belapoi sya ka final ki kentup ye ka lenti jam football center persya ye ka Maulong Sports Club ha ka ba ka lenti jam football center kala long kanong job Terima kita ki gol tang ba unang heading ro biang hi ukol ro biang hi ta mana bala ban poi sya ka jing job da bata jong phe sarut Kalau perdong, tak lawak dan kerok, lah trim benar gini kerok, kamu tak? Hajan mit jok bor gitu teh, adok, rene pan pesan mabiang hi nama orang di unang samla, mo. ha ka juga por lala rupana ye ki khusnam che ki nong job da ka song pisa rengkat bat ka trophy ha kini kesingi lawan ban sakhi kini jing lekai do klor ye lekai football ke jerla uba mentau la kelalong unong mikmat bai ba jong ka mau plang constituency uba Eugene Lingdo ha ka jing lang jong uba Balajit Rani uba MDC jong nongpo constituency uba Donbok Khomdej uba president jong UDP Riboy district uba Ailong Bha Pariat uba secretary ke UDP Youth Wing Riboy district nangta uba Las Foros Marngar uba president jong ke UDP Nongpo circle uba Jeffrey Khomdej uba Agustin Walang uba working president ke Nongpo circle uba Royas Madur uba Rang Ba Shinong ke Shinong Lakhar ikong Radiance Im ikong Delis Malai bat kiwe habakran hagane kasngi kumu kongsan uba Eugene Lengdo ubalong gilade kumu nong ilekai football ula kentu ye kisamla ka than banlong ki batikna hakjing ye kilan met khnang ba ka kam ilekai kan long ka kam ka jam namar kumba ka long hagane kisngi ki bamanta kene ka kam ilekai kala long ka kam ka jam ye ki khun samla henre ka syong pat hakjing sim khia jong ki khun samla badru ka syong hakjing pun kam hok ya ka sap ka boble wa ya ki kadai ka jingruai ka put ketem penon kam hok eka nomor ba da fidan ka sap fidan ka passion ka jing trai sitom dan udeng kiang ubala ban wit ya pi ba pila ban pin urlong ya kita ka thong ki jong pi tengah kentu iki kme ki kpa hakane ka than kamtam hagani kasnong mengidan menta bamanna khun manna ka khun ngidan la ka jom ka sap ngimla ban thau yuki ha ka we ka sap bangin on ba khun janga ubit khun janga ubit ngidan la ka jom ka sap ngidan kam ya ka jing Christian ka jing ai ben sim nomor ha ka jing em ka jongi ki keme ki kpa ki long ki klur ki bakit saitam ada ki yo ka jing ai men sim ka ba positif ka ba ajing kermen ki khon ki ktiru ki nang tingshan tengah kerpat ki keme ki kpa ada ki khon ki kti jong pi ki don ki sap ki pong ki ba per yai ai men semeki mar ladaki pendan kam hok kalawai ke jongki kalong kalawai ke bak kanai kan ke bak rau
Nagabanta jongi kum ke parti UDP kum bangalaong mo ke bangiyo yaw nong yalam ubala don lupa ke experience iba Eugene Lengdo ibawan ban sakhi hagane ke sengi bat iban sayo ru ban ai ke jingkren le se in sayathu ya ke jingya lemti ke jong i kum u player nagano ke benta iwan bat ipoi sagano ke benta ngiso kuman bakum ke parti UDP kabangi don ya kum kini ke nong yalam ki bala shisha ban yalam nagabenta ki khun samla ke jungi ke badan kasap so kum banyi tho ipi hang ne Kariboy district ke jungi ke long ke wei ke district kabala penmi shibon ki nong yele kai om tang ha ke jing yele kai football andre ha ki wei ki disiplin ru ki lalong ki nong yele kai ki bami shakhamat ha gane ka megala game ke bala dep Kariboy district ke jungi ke layo ha kadan ke balai kumba pilayo sngau na kaliang orang ba asnong ki madan hang ne ngimdan ki babiang ki jaga le kai ngimdan ki babiang ngimdan ke platform ke babiang baki samla ke jungi ki niyo mani le kai henry da kasap ke bau bleu ai ki penan kam hok ya kata balingi kwa ban khot ye ba Eugene Lengdo bolong MLA badan buram jingi lama wala de ngoi le kai wat bet uba ke megalaya kala penmi perthei nagabanta jong ga jait mere khasi khara bat ya ga jala megalaya barakwai kanam ga kerten gi baro kitip dan shumana manubam tip yau ba Eugene wat Prime Minister badan buram jingi Narendra Modi open bena ya ga kerteng ban ba wan ha moflang ya ga kerteng jong ba Eugene pitip hadukat no ga kerteng gi kalong famous kalong very popular amdei tang hapo Meghalaya Henry ha ka ri India hi barakwai kapor kanam sya nga Henry ngapan pau kum wena ki para mo nang ya trailang jong ani gadong ga than ri boy hang ne nagapata man sim jong jing long lakloi jong i ban wan ban yugjat ban wan ban mikmat ban ekhndo ban esyam batpi idan laga jong ga agenda ngani tu epi kenang ba shbit pin mar bagata galong anda bangala kentak la kren si yong ba ngan wan provided